Pai pa baro, da kane la pentep kum shibenta ban penbot ya ka jingtha da ka office u MOEF and CC ka balong kat kum ka schedule tu ha ka amendment ka basaw na ka kandan ban Pynbna ya ki jabo plastik ar hajar khan riu. U Deputy Commissioner Ribhoi District ula batha ya baro ki ba ki dukan ki jaj kam ki bapenmi e ki jabo plastik kum ki company yadi ye Thied lengba ki core electronics ki dukan Thied Tiar online ki dukan di Tiar ki jaka di jing di hakiyo ki jaka long office kenthop ki jaka pule baki dei ban Thied lane pendan kam ya ki Tiar Jingsop plastik bat ki wei ki jing pendan kam Tang Naki nong di bat try jong ki brand PBIBO ki baladap ban register ha ka website postal jong ka EPR balashna da ka Central Pollution Central Board. Kublai Shibun.